Kublai Shibon ni pi Barok. Sesisian ni yang sobhai pi share kan dengan YouTube channel Kabakerteng Good Shot Entertainment and Music. Hagan ni kopor kwa banitu ipi shapang ka Fanny Crosby kawai na kinong touching rai na kari Amerika. Tenre shwa bangan itu shapang juga na kerpat ipi sumha ban subscribe pia kan dengan channel. Dah ka bapi press hai tui benta betok subscribe wat kum juru i tui notification bell kanang bapin yo jing tip man bang upload di video ki batumai ha kan ka channel kajing subscribe jumpi kadi ka dak jum kajing i jumpi bat kajing kersan ye jing tre i baret juma lakha ya ka Fanny Crosby ha ka snam shejar praspa arpho kumon arspa snam munshwa kadai kanong tho jingruai bat kanong tho poetry jongkari Amerika long ba kala tho palat prahajar tli ki jingruai ka vision jongka ha ka jing tho jingruai bat ka jinget bas khem jongka hau try jisu kalong kanuksa ka bubha bat kalong ka jing kerku ka bakrau wat diki po tli ki pateng ki banwan hadin jong ka jing yaw no jongka ka Fanny Crosby kala matla nado kepor ba kadang keluk lai tu bah kepor ba kadang daptang henriu tayo kamut de kumba shimnaisteng kala yo ya koi ka jingpang kmat bat na kadau jong ka jing ai dawai bakla ki thiet kmat jong ka kim tre kamshu bat kala matla no nado hadin jong ka jing matla no jong ka Fanny Crosby sau kpa jong ka ulayo ya kawi ka jing pang bat tang hadin katto kadne bor ola klat no na kane ka porthei kalalong kumba ai da ka ummelo ya ka jing mensau ka baladan lepa ha kane ka langi na kane ka daw ka kami jong ka Fanny Crosby kala hapan bu nong trei no pantrei hayeng jongka kami it jongka Fanny Crosby ka bakerteng ka Eunice ka Arab ban hikaya ka Fanny ban duai bat kumjuru ban puli ya ka Bible ka Mrs. Holy Ru ka Arab shibone ka Fanny Crosby ban spellendet ya ka Bible bat kam shimla shimpor slam ba ka Fanny Crosby kalala lendet bon teliki kitab na kaktian ko jong blay ka Bible long baha ka snem kat praspa lai pasau ka Fanny Crosby kala beteng ya ka jing puli jongka ha ka New York Institute for the Blind lane kata ka school ba na ka benta ki ba matla mat kala yai beteng ka jing puli jongka tatatu ba kala long daladihi kanong hikai ha ka ne ka school ba kala long ru kanong yakhi ka barat ba ha ka bai dei ban penio ya ki jing mentoi ki bakerpang na ka benta ki brio ki ba matla kumaka ha ka santarik march shejar praspa sampupra ka Fanny Crosby kala shong kurim yo professor ubahikai lang batka ka kerteng jumu kalong u Alexander Van Alstyne ubalong ru unong tem organ ubat tebet hadu kata-kata jongkari Amerika bat kamtang po New York hadin jong ka jing shong kurip ka Fanny kala ino ya ka kamikai bat kala penlejing mot kumno tang ban Arab ya ki brio ki baduk bat ki baduk tam bat ki bashem lanot ha ka jing im jongki bat ka babon ka por ha ka jing im jongka ka punut por ha ka bantho jing rwai kala ya soi ya ka saskula lane ka agreement bat way unong penmi thup jing rwai bakraw bat kata ka agreement kalong maka Fanny Crosby kadai bantho lai tili ki jingruai ha ka shita yo ban penmi ha ka thup jingruai jongu na ka banta ka Sunday school ka Fanny kamdan jing e satia banthau lai tili ki jingruai ha ka shita yo long baki dan kisngi ki bawat tang ha ka shisngi ru kala banthau hadu nriu lane nyo tili ki jingruai ka jing kamai jongka na ka ne ka jing tho jingruai kalong tang kumba $8 but kata ka pisa baro ko at kalit
siya ka jing arablem na kabentak do ki brio ki batuk pat ki baperdo ki jing ruai jong ka Fanny Crosby kidang ya isawa sngot yang hadu hakini kisngi ki unta ngajeng its kampi osno ki jing ruai jong ka badang ruai hakijing sang wat hadu kini ki por ki untaro kum kanuksa kawe ka jing ruai kadai blessed assurance Jesus is mine kato kadai kawe ka jing ruai ka paunam bahajong ka bat kawe to God be the glory, great things He hath done. Kito kidi ki art liki jing ruai ki bangi juyos ngo bala juruai hadu kini kisini ki bementa. Wala POE ya ka Fanny bakalong ka jing im ka bajok kamtam hakaliang jong ka jing tau jing ruai. Pose ki don ki por ki basosi ki bakaya kendo haka jing im jong ka. Haka senam khat pras pa nyo pusau ka Fanny Crosby kalai syam ka jing duk bar ka jing kerdo ka bakrau karadu bakam sim lala shu ban sio ya ka bai wai ying jongka nakane ka daw ka trying jongka kala aya kata ka eviction notice lani ka hukum ban mi no na kata ka ying wai kumangalaya tu ipi ka Fanny ka di ka brio ka basyania ban ai tilut hau jisu haka bakum kata kapor kala duai tong bahadin katto kan minute jong kajing duai jongka lawan we brio ula aya ka $10 ka basubiang bansiu ya ka bai wayeng jongka baro haka ta ka janmit kala tho ya ka to kajing ruai ka baong all the way my savior leads me all the way my savior leads me. Laya tu baka Fanny Crosby kalakaru i wiklong. Handray ka basusi kalong hadin katto katne kanta itay klong ilayo ya ka jingpang bat ilaklat no na hanek pertay. Bat ka Fanny kalatho ya ka to ka jingwai ka baong safe in the arms of Jesus sukha kikti ujisu hasyadam jong usu laju penan kam yang tu jing ruai waradu ini kisngim ta haki jing eseng bana jon tep yano yano hapadeng ki jing yat lenti jong ga jingem klempep ke Fanny Crosby kelalong kenuksa ke bakrau ban syania bet tang hau blei laka jia kumnoro haba wei unong yalap ula keli ya ke Fanny banau hadu katno pisusi haba pimla setia banyu yano yano hagane ke porfei kejubab jong ke Fanny kalau em nam don jesusi tano yala pula kelia ka balai kejubab jongka kalau namar ndah bang poy hobden kadur kamat kebanekong ya kebangan yoi bat keba ai jing kemenela kadai kadur kamat jong nong pengem jonga. Appreciate